Kublai phi baro ki parlok ki bapet ya ka T3C channel. But hakan ni ka program ka menta nga so komen shibun ban yatho ya phi. Mangidan ya ka program ka bathma ka bangi ai ka tan dorbit. But hakan ni ka por so komen shibun ban yatho ro phi ban phi tho ro phi. Mangidan lengkat ban ni ya Reverend ZM Saukme. Pastor ni plan subha ya phi siya ni program. But chua bangin jam shakmat nga smooth kemen shibun baka phanga bangin kren mi pastor lingba ni ka session ka pamenta ka day ka Bible study pastor nila ju yo snow but nila ju yo snow but yo irui program bo pair ba ka kentin Bible study. But kum ki samlang la ke Bible study ban yor penyemat Bible study nai hak ni ka program ko mentang asukwa ban bo ko we ka cingli fi pastor la da pinwan ra hak tin khasi ya ka jingmut ka ba khamyar lo Bible study but nga biang lu bangin so tho ayu ngiyo na ka Bible study subha pastor la ne kajing tumuru kalong bangin semua tu kong kisamla habe day bat kajing pule ya kakotba. Tu kubli shibun bari dan nak bertajung ketu kajing keli ke day bat ke Bible study. Ti namar bakani ki ibu ika hakatin pareng. Ti teng isko kumba kata ke Bible study ke di tang jong kitu ki bala pentibit syar ni kaphang. Bakala bolong kajing puli theology le ni kajing puli haki Bible school ni gitai Henry banbu haka banyarap na kamanta jongi banya sungthu lang nin hab sungthu tangkat ni ka Bible bat nga le ayu mga ya ka Bible Okay to ti haka bay bat ka Bible ni ka kotba bat nga to kindan kat tu kat ni kijeli mo kawai kalak penlong kejeli ka ba manga simet ngadon kejing terang bantip ai nak khtin ke jong ublei kataru lada nga i yak ta kabenta nga puli ka ba ha banga kwa bantip susu katahi kladai ka benta jong kata ke bang yong custody ka baar pade nga ngamdi tang ubriu nga chu ay nuksamo nga ngamlong marway hakayeng kasam ndai hakayeng kasam ru namar ba yangi lahe nglasan ku Kristan ti ngilaban ong ba kakot ba kadai kaway ka bangi jupanan kam haman bangilong jiasang hayeng kasam mustap anami dai to kay ka bangang puson nga palit jingmut bat kaktin jong blay marway enda lapoy pade katu ka jiasang ka bangilong siyeng hisam ngahaban perkhat pada kumnu katu ka ba yarap yanga haka jing puli ka simen kumnu pada haka ni ka jeli joklong yung sem katte yanga ti hapdeng jong kata ladangi kampelut por sing hisem ba kata ka jing seng ka jongi habangi puli ka ting ka jong beli niyo do kalat ya ka bani phliu jing mon kamot katar ka dei sakawi pada ka study katar ka dei hi ka Bible study siyeng hisem ka bamot ba maka kami ki khun kupa ki puli lang kot ba but kiwan ayu nakani khting jong blai ka keren ni pastor ngam ban piang sa kan gajing kli mene lawan ra gajing kan jong phi ngan kli bi ka ba syang pastor namar ba kwa hin ban ha balai nga lani ngi ba pe program you don't come in Bible study ka ba ar gajing kli Piong baga Bible study kan thup ru ka tu jing puli lam ukpa ka kmi ba ki khon ha batai ban kan diat iti bentai ban kong ba balai na la ni don kam Bible study ba batai yang sai sian ba de ka tu jing puli go piong Bible study plan siem ukpa kmi ba ki khon to tada manga ngade Kristen ka kotba ina ka di ka khtin blaya ha ti kanum dei banlong nong we na kumno ngane chu blay ngan shu duwai
ngan chu pen hef tang kijing dawa ki jonga na u Hai. ten rei u ai hangi ka ktin ka ba ki don shibun ka spa haka ki ba yarap yanga shimen ha ki khat ki ba fer jong ka jingim Hai. tilada ngayo ya ta ka jing i banwan ayu blei u kwa Ha. ban keren i ka jingim jonga lada nga nam smart ya ka ban shim ya ka ktin ka jong blei ban puli ya ka tenang no pa dengan yo ta ka digun kong to ka baar pa de hayi ngasem na marngi im ha ka culture ka bateng teng lada pelong jia seng hayi ni song makiti ki bayidan benta hayi ngasem ki skap jar kim jukren ye Hai. kamut ke ke ba utu bailam ni ke jia seng utu ba shim ya ka ktin ka jong blei kamut kren te ka bakum ka tu ha ka jik smo ka jong asimen na smo ka penjga gin kam wanra ya ka tu ka jing sim benta lang kumnu ini khun jonga iba ka jeli perkhat ke jong i kal kai pher langa Hai. tum rei long haba nia puli lang kum tu iru i so itu tin ti dan benta ya ka ban keli jing keli kumno bengilam nya kren lam si sistem bai Hai. ti lada ka kemi ru ka puli hum ta na mar na kalian jong ka kemi ka don ka jong ka jing i na kalian ko pa don jing i te bai pia puli lang pia tei ya ka ju kamat kumno kani ka ktin ka jong ublei pia jongo na ki liang ki ba pher kumno ka tei ngi ko ina sa Tor senat ka jubab na pi. Tong an kulis web stor ba ngapar khat ya kan ka jing jubab na pi to ban jing li ban kong kalong ka jing dei chong ha shimet bat ko ba. Ka ei pastor ka lat ani da kumno an pan khi ka jing mot ban ye ya ko ba ban pulie ka apren ki jing bun kam ban la kasni. to ka ban kong ngalaban ong ba haduk kat nu mangi simet mo ni sung thu nga dei ei hakhamat jong ublei hato nga sulong tang ubriu tang ujing thau uba ublei ai bentalem hangi bangi nyekren ni sung jangai dei ni kren ta hindrei ni hak chok thu ni ka wei bakum kristan hi ni ngen bahaba ublei uthau ye phi uthau yanga Hai. uthau karpang yangi to ka ktin ka jong ublei kitab Genesis ko ang ba thau ka dur ka jong ublei Hai. ta si benta na kata ka benta ka bingi ong ka dur ka jong ublei hanga hisimet ka bang kham sojan ka long bait ba uni ublei bu uthau yanga ha ka dur ka jong u kamut upenlong yanga bangan na banyo banyakran baru ndai Banyakran communication kan ong bar ublei dai. banyakran baru ublei Hai. namat nenak ta ka daw ai ni ka ktinan Hai. ndai ta bangi don ei kanu ka baban yagi tani ka bingi sungkmen na dangi idon ka jinglong jingim ka bangi jan baru ublei kamut ka tahi ke rap i ban pen kraw ublei ban yaro ublei Hai. hapleng jong ki jing diaw ka sim ki jing dukha ka jingim ni duwai ublei karpat ublei ti ladang im don sakani ka ktin ki jong ublei ba ni ha ka ktin jong ni ktin kasi ti lengi ong ka ktin ki jong ublei sino minwa sibum tal dai ba ngim nang ngim start ngim tip ka ya pareng ngim tip hiwe pa ki jong ktin Hai. tim ta habing yo yakani ka kotba ha ka ktin kasi ki jong ni hi ti baleng ngim phai saka wat se ta ong ayu ka ni ka ktin jong ublei la penyo khang ni ya ka ha ka ktin ka ba jam yang ni bangin kot bor ke ban thi ni la dagin kot bor ki don ki we ki ba subhai ban ai subhai ni ta bangi yo ya ka di ka spa am ba ai ni ka ktin ka jong ublei ka ktin ka jong ublei hangi Hai. ti ha bangi ni ken kordor ya ka Hai. ti baling in persyang kai Sakawai ka point pastor. Halo ka jingkran jong phi ba kan ni ktin jong play la ai yangi. Kamut kadai kan ni. Kamut manga bat kan ni. Tengah super khat kum ni namar ba le sing yo i ha ki jaka di kot nyam. Ki bon sa ki wei ki kot le sing ki ong ni osno commentary ni osno phang ki wei ki jing tho. Teng reng an ha par khat ya ubriu ubadan betang kot ba. Lani ubanang ban puli uba e ban puli betang kot ba bat dan lat ban thiet de ki we hatu kata ka penret mo ye ka jing so tho jong o
ya ka ai ka bang ka Bible ka ong ni yo le si pidan da ka bai ka komperkham ya maka nomrim jongi ki Kristen ka nomrim ka jongi Kristen kemudian kam tega dei kani batna kata ka di morning kong demi kong ha kiwei ki kot ki badan ha ki dukan ki lapan mi di ki dong puli ki ba pher ki ba tho ha to ki long ki ba kodor ki jing tho ki jong ki ha thing rei kata kanum dei bonlong ka baning kong ka ban ka ya kani ha tila da kita ki ka no ti ka jing shaman sim ka jong nga bat kani kala e jengai namar ka long kum ka jing jar kum ka yit nga ga ding khmat tila kini ki kot commentary ki ka hani kamut nga khmi ya kot ba lingba jong kani ka yit jong kini kinong tho tinrei lada kuma pi ong pi mentan lada dei tang ubriu ka briu ki bam kot la chawei ki dam tik tang kani ha tang kot ba ti hato kata ka pendulat bang sungut hu ya kani kanong pendulat ha inde ayu ba kani ka ktin ka badan hangi lada ngina puli bahaya ka bat ka jik angnut ke jong utu bo puli ke sibu kum ngang angnut puli ka ha te habang puli nga penle jingmot kandon ka ai ra ka ai na kini ki kentil ki badan hangni habang puli ka habang puli ka keren bet hangni kam keren sini kawan mi hadon kawan mi hadon ha de kata ka ban penki ya pi pade om tang namar ba pi kemen ba pi yo kata ndri habing ong pade study bene study ya ayu kani ka bentak ba keren ni kadang don yesu mo sa shuwai sa shuwai beri ki bentak tangan sim mu kusam mo ngite boro yu prek ndai ya sta to prek haba penmi ningkong uri ba pen scam yeki arteli ki ne idan ki tang ka mo pen scam ka to kata kati go yu function ne jing trekam ka jong prek tanda ya uju prek to kita baspat mepet video po YouTube ni matai ni jui kita kibri kiba pet am ki bentuk nei ndai kitu kiba be kita ginung tu banyo kyam tu kali kibra du prek ndai kemu uju prek hangni upenan kam na kumwei hang thie penan kam na kumwei ndai hakidong ki jongi kiba pher kum ki sinong ki jongi yu syamba kiba bun ki long yong sam te ki taken bro silakan bro. Hai prank halo jadi kau pada keyboard di prank sudah. Yang ki itu prank umli open scam. Dari beda, yang pusau lani miau ne, dari nong tu ne. Bonum kiu. Hai bonum kiu. Di kaju hi kerukom hi, ki kentin ki badan hang ni. Nginum dei ban chu nyat jubor palat di kajimut jubor khat kajungi kaban la perkhat chua ngisa nyat chani en. Nginaban kami ayu kan ni kebadan hak kekrian ke jong blai ke keren ke jingmut kebadan hang ni keren ya tildang ka keren ya ngamla ban chunyat bitang ya ke wei ke jingmut kebadan hang ni te ngan haban kri pada kani ke kentin ke mangasung thu mentah hang ni hai ki wei pada ki benta jong ka kri jong blai ke keren kumno de halo jong kata ke benta ka bangin sayo ki jingmut ba pher hak kekrian ke jong blai ka bai dei berketuk kentin ke kham karpang ku penan kam sim kum ke luksa kum unong penyem, unong penyem. Mapi bangga ni balong kesan tong siang unong penyem kemu Yesus Kristus. Andai. Dan dari kita sekali pikir kom songfu unong penyem kalak bandong usim, uang penjok thama ya kehima. Baru di unong penyem. Menta sibuk menta pidan hapreng jong kajing saram kau buon. Andai. Unong pensi orang mepi, udi unong penyem. Pelajam. Bang kibakum kita kilon tiyar kan. Ti na kata kadao habang ong hiban puli ya kakitin ka jong ublay. Ka umot habang ong hiban study umot dek minta kan. Ninum ong bem kakitin jong ublay ka ong minit tangkata jing ublay. Kita te kabu jiman sahaja.